Kani ka All India Radio Shillong ka khubor on pulia phiri meri nong kanti walang. Kimar ki bakong san jong ka khubor mata ka stem. Pling shong knor jong ka Meghalaya State Planning Board uba lambor malngyang ya ka project trekam minnin ka sngi ban pendo no ya ka jing pendon kam ya ki plastic. Klat no MDC ka Ranikor constituency uba Nasar Marwen minnin ka sngi Honeygrams. Banjur ka Geological Survey of India GSI halor ka jingdon kam ban ai jingtip lupai ki pajba ya ki program trekam ki ba shisien shisnem jongka. Ya kendo lang ki doktor jongka Meghalaya Medical Services Association East Khasi Hills Unit minnin ka sngi. Ki khubor ki bapnia. Usang gnor jongka Meghalaya State Planning Board uba lambor malingyang minnin ka sngi ula play ka project trekam beat plastic pollution ni pendo e ka jing penjaklia mariang da ki plastic da ka penun kam no da ka pla bat kisla. Ya ketika project la play ha ka jaka penyeng kali ka badan halat mukra. Ha ka jing keren jeng uba lambor malingyang ula ong ba ka jing penjaklia mariang di ki plastic ka long ka bad isir kai hadu kata-kata ba ka long ka badan kam bante la kam beka. Ula bandrap susu da ka baong ba ka ni ka long ka mat ba ka perthai baro shitulop ka sngo khia hadu kata-kata bat menta ka wan ngidon kam ban kit khia da ka jing trelang ban rat telong ya ka ni ka jing sniu. Ka jing thumu ka bakong san ha ka ba penlong ya ka te ka program ka long ban penpriang jing tip jing sngo tho shiki paj ba kumno ban pendu no ya ka jing pendon kam ya ki plastic. UMDC Karanikor constituency uba Nasar Marwen ula klat no minnin ka sngi ka arpu pratrik Risau arajar khatkhandai Honeygrams Shillong. Ha ka bedi bakani ka Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District ikong Isawanda lalu ipa ka jing snolem ha ka jing klat ka bakindit kansan jong utoy nung ilampad ba. Ha ka kerwa snolem ka Deputy Commissioner ka ong baka office trekam jong ka Hamau kerwan kadap da ka jing sngo khia ka bakrao ban yo ya kani ka khubor ka sngosi bat ka pharu ka jing snolem shiki bahye nga sem jong ba Nasar Marwen ki be kendo ya kani ka jingja ka sngosi. Kajing klat no jong te urang ba kapansa thli yeki namar ba udai ubai tre lang hakikam ki babon ha ka office tre kam jong ka DC ya ka met jong ba Nasar Marwen an sapenkit no menta ka sngi shakashnong umsur ka badan hajan nongbri South West Khasi Hills District but an tep don burami u ha ka life witrik Risau arajar khatkhandai. Ka Geological Survey of India GSI Northeastern Region kala banjur halor ka jingdon kam ban ai jing tep bat jing sngo tho pajba halor ki program trekam jongka ki ba ka jupan long man na usnem khanang ban pelat ki pajba na ka jing sngo sir. Habai kren mi kinong pathai khubor u director jongka GSI NER Meghalaya Unit u JK Nayak u ong ba ki brio ki babuan ki sngo sir bat bonsen ki artatin ya ka trek ka ba ka GSI ka persyang. Namar kata kalong kabadan kam hakmat ban pentip sya ki bor ki bade kimi kabakan thop nadu ki Deputy Commissioner hadu kinong penyat chnong. La ban pen kan mau hang ni baka GSI ka ju penlong ki jai program ba pher man la usnem ha ubna yayong bat ka ju panjing bet ne kirang ba chnong ki sordar bat kirang ba akur jong ka chnong ha ka ba ki persyang ka jing tre. Ka jingpin smai upi Sridhar Pillai komulat ubathamai jong ka Mizoram labu sngi ban penlong ha ka santrik unai wing ong ka khubor sarkar. Ka khubor belayo alum ka ong ba ka sarkar Mizoram kala yo e ka jingpin tip na upilai ha ka ba ula pentip ba unsa poi sha aizol ha ka sautrik unai wing. Ansa pen smai ulat ubathamai Haraj Bhavan dau Chief Justice jong ka Guwahati High Court u Ajay Lamba lani da unong mikmat jong upilai undai unong Kerala ubalai uban shimti ka kam kumulat ka jila Mizoram. Kamashwa kila don arngot kibalong try na ka jila Kerala kibalaju shakri kumulat ka Mizoram. Kita kilong u vakom bi purushutawan ubala shakri nadu ka artrik unai lur ar hajar khatwe hadu ka nriutrik unai tung ar hajar khatsau bat sa u kumanam Raja Sekharan nadu ka arp khandai trik u jemmang ar hajar khatpra hadu ka pratrik ulber ar hajar khatkhandai. Kani ku khubor ka wanchpi nak All India Radio Shillong. Ha Arunachal Pradesh ka jing smai ya ka chakat abok kum ka khot bathamai jong ka yin rar thau an ka jila kalalong minhin ka sngi.
Ya ka jing bam smile penya do ulampang jong ka yin darbar thawan upasang dorji sona ha dorji khandu auditorium ka badan phalau jong ka secretariat ha itanagar. Ka cakat abo kadai ka kurim jong unong ke NPP utirong abo but kala job ha election sitting samoy na Khonsa West Assembly constituency kum ka kertong shimen. Ka cakat kala penlim ya u azat homtok kertong shimen da siejar praspa prapunyu von. Da ka jingjob jongka ka jingdon jong nong mi khamat kan thai ha ka ying dor bar thawan jong ka jila Arunachal Pradesh kala kiu sha ka sawngut na kan ruphongut. Lahaban penlong ek election siteng samoy ha Khonsa West namar ka jing sha siat yap jong nong mi khamat jongka utirong abo ha ki suba e arang NSCN Hatirap district ha ka arpui terek ujemang menta usnem tang arsngi hadien wala penbana ya ke election result. Khamashwa utirong abo ulajab na ka tiket NPP. Meghalaya Medical Services Association East Khasi Hills Unit kalapan long ya kaji kendo lang jongka baro ki doktor jongka teka seng ya kabalapan long ha Hotel Majestic Polo Shillong minnin kasngi. Ya kabakum katay ka jingi kendo lang jingi Dr. MMSA laju penlong kanang man penklan syusyu ka jingnang jingtip jongki bat ha ka jokapor banon ra ka jingi talib ka jingi jan ka bakham janai. Ha katay ka program bonur ki doktor ki lapoy kan thubru e Dr. Amanwar DHS MI bat nong ai jingmut jong ka MMSA Meghalaya. Ha ka jingkran jong i la banjur halor ka jingnon kam manye kendo lang kumni ha padeng ki doktor kanang man penklan syusyu ila di da ki jing syampang bat jingtip syusyu ki banyarap shibun ha ka tray ka kata bat ka kam syakri ka jongki. Ki nong thap vot ki balapalat prapos nem karta bakum juru gitu ki bro ki beduna ha ki khot met jongki ki laban penan kam no ki postal ballot. Wala kata an ailat ya ki bakin jid hidaladi laki kwa penan kam postal ballot ni daki kor EVM ban thap vot. Halor ki jing ai jing mot jong election commission katanat ki kam an kala panthamai biang ki kendon an ka khandai spa andru huwei jong election ka ba ai la ki brio ki bala kham temen ba ki tu ki beduna ha ki khot met jong ki bakin tap vote da ka wei pat karukam. Ha Delhi ka jing jakhlia jong kala air kala long shama palat pot minnin ka step hadin jong ka jing le kamen Diwali. Labani i ka jingjungut ha Delhi bat kat kum ka jingkhen jong ki riu shampang kila bo i ka kerdan ka ba lais pa saupun riu ka ba hap hapo jong ka thup ka ba jakhlia tam kala air. Wala kata na kitinat khubor sarkar kila pansyai ba kala air Diwali minta usnem ka khambit khambiang habay nujor ba kini kila isnem ki blala. Lama ham di kinong puliwat banya baki brio ki ba shitom ha ka jingring bat penhiar mensim bakin pelat iladi na ka ba mi syabar ying henry bakin syong bait khop halaki jong ki ying. Ka All India Master Roll Workers and Labour Union Jaintia Hills District minnin kasi kala play ka Master Roll Workers and Labour Consumer and Thrift Cooperative Society Limited ha Jawai. Ka Extra Assistant Commissioner Jongkatega District ikong DD Singay ilalong ka kongsan ha ka program ha ka baladanru shibun ki weipat ki officer rangba. Haba ay jingkran ikong DD Singay ila kentu ya katay ka Cooperative Society ka bathamay bantre shitom bat buo ikanuksa ka babha na kabanta ki weipat. Ila ongru bakalong ka badan kam ban please show i bakum kitay kikinhun kanang baga district kan kiw irat syaprang. Namar jong ka jingnang kiyo jong ka jingdon gibriyo ki pendekut ila ka jong ka jingim hasikim u Chief Secretary ka Jilaw SC Gupta ula khot penlong ya ka jingilang bagi tanat sorkar ba pher banyakran halor ka tay ka mat ka badan kam. Ha ka jingkran jong Chief Secretary ula banjur halor ka jingdon kam ban hikai kitu gibriyo ki betmu ni persyang shim yala ka jong ka jingim barkum juru ikitu ki weipat ki belangop ha ki jingdi penbuat drugs bakin im ya ka jingim kumbalong ki weipat gibriyo ki bayat bet ha kalenti ki babha. U Chief Secretary ula batharu ki officer jong ki tanat rekam ba pher ka sorkar ban penkre iki plan rekam ki bajanai ki banyarap ya kalawai jong ki khana school bat ki khana college. Meghalaya Power Distribution Corporation Limited kapantip bakan amdan ka jingsam boarding electric hakalay pautrik urisaw nedo ka por shipau bajiman step hado ka por san baji janmet hakathan polo negrims jail road jayaw mingi bat kithan ki mamarjan bat ka.
Kato kini ke khubor kala kot bakala wanchpi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ka por parabaji, nginya so baka Delhi Station na ka banta ka khubor haka kitin Hindi, ban penbut ka khubor pareng ka por para khatsan minin. Kani kedai ka All India Radio Shillong.